nga ai ku blay pi baro ki parlok ki baju pej bat baju sngu tenat ya ki video ki bangala penmi ha kane ka channel jonga te parlok baro manta phi I hangni ya kane ka video ka bangala pen HP bah kane ka dong ka thany baro ki khun samla kila trai hi ya ki kam ki ba baro shikata kum kini ki jaj kam la trai tang da ki mandari henrei manta ka sngi ngadap kat no da ka jing sokmen bangala yo I ha kani ka jaka om sem ladon ueiru udkhar ubalawan ban trai ya ki kambala da ka badi sana lani kino ki jingdi henrei ha kani ka jaka ngalala badon tangki khasi sudah te aling nya keren bat ki kindia kublai ba kumno la biang ka yo yang hi de kumno pi beladi sana man ka sngi ne kumno man ka sngi I tenat baru kum khlek jong phiru along I khuj ba te ya pisa siai pat pi mau keruan jakrem oh hoi ngetip jakrem te piwan na jakrem sini banwan di sana kamut pila tip lupa ya kani ka bodon kani ka jingkhwai hang ni mata ka sngi sngul tenat ba te pila bani thu kerteng kendian pi kerteng kumno pan ken cyber kharwar te kamut pila don kun don kti te man ka sngi pisu di sana bai kumni ne pidon sakiwi pat ki kam ki bai pitrai ki kam ne ki don hi muma long ki sap ki don hi muma ba nga hoi te kamut ka kam ka ba khambun pila plut por ha bandi sana ka kam ba khambun pila plut por ha ka bandi sana ka kam ban kamai la ka di hoi kla de kamai ka barat ba kan kani mo te pisngo kumno ka jingdi jing yu jung pi man ka sngi pat kalong kumno si long da kami bai nong sngi ya hi da ayo ka bai no si ka ya bai long hane te ka kham hit ndiat dei te pi di sek di pat hakayo yu man ka sngi si ngale cha no stoin tan ni merang hoi amar ka sa rombrai ro oh kamut pilai kiyo kum tu kelang si long ka kam bun nga le ha no stoin si ko ya ro ngale hoi te pila don kun ka nongut pan iwe kamut pi lapandap biang ki kun da ka ba pidi sana dei tengos ngo tenat ba yo iye pi hang ni menta ha ka jing sisang la yo ihi iwe arngut haslong ru bakilami ki samla kasi jungi ban di sana kum ni ndrei nga klempat yo pan ye kren bat ki pan te kani ka jing wan jonga menta ka sngi hang ni ngasngu kemen ban yo I ba ki para kasi jungi menta kila sim ya ki kam hala ki jong kikti nadu mensuai gani ka kam kibun hiki dekar kibawan sakni kari kasi jungi kam tam haslong kiwan di sana kiwan di khulom kiwan di muja kiwan na ki jaka ba pher ki bajangai hendrei kiwan sini ki im thangan dagani ka kam te mafi filong wei samla ublakni no ya ta ka kam ba trei ki mandari halakari lajong pila sim no ya ka kam namar kadi ka kam jongi hi kabangin trei hi hapori jongi te khublai sibun ba te pidon message ai ban ong ki para samla makin sim no ya ka kam baro ki jaj kam ki ba ki dekhar ki trei gin sim no halade kata ka kepada nga ai support hi ya ki sama ki hoi menta ki pun bang nga ai mesin taking on le ya ne ka kam ka long ka biang de hoi bang su nya ya khar kami hap mo kami hap bang su ni ka ban le so kami hap em ni hap le da ka kam dei ke jingmut jo fi ong bangin kni be ya ka kam ka ba ki trei hoi te yakini kita la tre ru ai jo support yaki iton ki perlok na tai na thamlim ngut ong persang le sa chlong te ki ong ban le sa chlong de ni kasi nim la mar kasi tungi kamera ikha ong khambang dakhar hoi gede ke jing sia kata ong ke yaki ong kata de ka mesin jo ki ba ki ide dakhar ke hoi kasi ru ula kumbala khabale ki ong kamar kiju ki masla kiju ki jingkhle uju som ken ju mulu dei hoi ke jingbang ka dei kaju ka jingbang nang ki ta ka dei ba ki man kamen sim hoi de ba ki isun khar kumna ki man pat kambar te ela de ban support ke na siru ta kila don arnot ki perlo janga ba mangai tu bhai ki
mong lay sa salomali mentakil dan arngot. Hai. Te mansua ukang tu usong bet marway arngot. Te mentalok dan kasi ukang ta makan prani i. Hai. Makan prani te nga support ki. Hai. Kalau dan kiway ro kiba Kinang mi syuk-syuk mah. Te to khublai sibun ba. Te ini ba ila keren pilaya sungohi parlok barok ki ban sampai ya kini ka video. Ba ini ba ai ka jingkersan. Ya gitu ki briu ki ba ki khon samla ki jongi ki balami sya khmat ban sim ya ka kam hala ka jong ka kti ban terwasana ki jaka ba fer. Te ini ba ipen seluruh ya pi bat barok ki samla ki bompat sim ya kini ka kamru kin subhaban sim no nang ni sikmat. Te khublai sibun ba mah don box senang lah dia. Ha. Wanang gina. Wah. Quay biri so quay. Te baba ngai pi ba dadu ne pidi sana piladi ba. Te ngaku pan kli pidi sana man kasngi na kumno. Pidi man kasngi. Te kumno kayo kalong haba pidi sana kumni. Kenja. Te pidi sana man kasngi patse. Hai. Mairang. Te kamut man kasngi pila im da kabadi sana. Pila don kun don kiti na kumno. Coba pila don kun don kiti. Adon kan ngungut ikun. Arngot. Te kamut pi pendap iki kun da kabadi pidi sana kumni. Trailang karu. Oh sutunat Bapak. Te parlok baro mentang adon badini baba iba dei kasi bad judi sana hamairang. Dengan ngobhaban karpat napi ki parlok baro sikatang saya iba kiba treikum kini ki jat kam ki dei tang ki dekhar. Hendrai ngakwa pan pancing kersan napi ki parlok baro. Ada pidon hakano kano kajaka haba pithet iki sana pithet iki ai. Subha banyarap parakasi om bangin penerus pak ya ki wepat ki jat benreu ki bawan ban khuri kaspa ka phau hakane ka jela ka jongi. Ya khublai sibun Bapak. Senang lah dia paham ah. Bapak naduk meneng ai pi ba pi di sana. Song sit pha ka yo imat dei. Nè kom no. Te ngakwa ban tip pi sa he Bapak. Kapung berat, Hai. na kapung baar, Maulung mo ko krang. kan lain Oh hoy. sa kuwait sa Tapi judi sana man kasngi ne tang man ta kasngi. Man kasngi hi pidi sana hai pan. tiga lembar kan lain sa Mairang patken si. na kapung baar, Te pi jadi kira kalau sikilo, ngubiang pha ka jingpela da ka ba pidi sana. sikilo sa Hoy. Te na kaliang jonga ba ngapai pi nadu meneng la si yabit ba pidi sana. Hakajing sisa kani ka kam nadu mensuahi kiju lek tengki dekhar. Ndrai menta kanong ngutenat ba filami ma phiru. Kani kedai kawai na ki kam ki ba phila ban kini no ya ka kam ka jam na ki mendari ki bawan ban buhai snong hakani kari kasi kejongi. Brosi kata haslong ki don tang ki dekhar sudah. Ndrai menta kilas tang mi ki khasiru. Ndrai ngampat yo ban ya keren bat ki la kedai kana ka e ka thai.
te kibido poba ngai kublei si kadai epi banang pun seluruh kiwei ruki para samla ane ki para dong para than jupi bakin mi sikiau ki hat wat si selong ru kumju namar balai kiwei ki jaj benriu ki im ada ki bela kum kani ke ba ma phi bela te ki khasi jongi ru barok kin im kiwei na kiwei kiri na ki bejengai kiwan sakni ke jela ke jongi ban kamai spa lengba kani ka kam di sana te ki khasi ru kilong ka ju hi kin im hi ka ju te baba kendiat ngan chu keli no pi kam ka jing keli kan noi ai pisai im man ka sngi haba pi di sana kom ne bai nong sngi smutan nat tang balami bai nong sngi la biang dei te pi don kentin ai ban ong na ban ta jong ki khon samla kari khasi jungi mendai ban le rang hoi hoi kemun ngin bat pe hala ka ti ya ki kamai baro dei to kublai subun ba don bok sa nang la di ha Mbak, ayu ina duk mana pi di sana ngelabut ya pina dinadin, nrai ngakwapan keren pi kendiat. Te ayu habang awan hang nim ta katno nga sengukmen. Kadai kesin ke penongkong bangapoy kani kejaka. Nrai ngayu ipat ba pidon ma pi kibai di sana. Baro kiba ngala kenduk mana kidai kasih sudah. Tengah sengu ba kadai ke pas ngutenan bah kani kejaka om semladon ki dekhar kiba di sana. Tekani ke kam hak jing sisa kam tam hasilong na do mensuang alap ba kidai tang ki dekhar sudah ki ba di kani ka jing di sana kom ni beterwa kan laki dai ki bedi khulom laki dai ki bedi muza ki dai tang ki dekhar sudah nrai mentah ni par ngai iba don tang ki khasi sudah te phila ban thu kerteng ba khendian kerteng jong phi kum no hoi spare khar krang phi song phi sa hai pan mau tharam kamut man ka sngi phi bela da ka bedi sana kom ni te pidon da kiwi pat kikam kiba pidang trei laj na ka jing di sana ngam ke kam ring man se pat ban le pat ye kam da mari thang beret hoi thang beret ban le ye thang ke ba he ban ngin pala ban thang hoi ngap le shwa da beret hoi thang le oh hoi te pi la don kun don kti kanongut pi la don kun saungut te kamut kita ki saungut ki kun jong pi pendap penbiang da ka ba beladi sana sngutenat ba ya ka jubab ke jong pi bro si kata ngimpat jios ngo baki kasi jongi kin pesakun da kaba di sana kumni kaba suyat keleng te pi di sana man kasngi pat pidi hakayo iu pan man kasngi ngam padala yau than bar gawe ke yau da dang ka da ne ko mairang kamut hapo mairang te kala long hoi man kasngi mo hoi keleng sinong de tang hiau rom keleng ki sinong ki toy sinong te kamut philarai la di ban trei be dakni ka kam ngam putu ya kata kara da yo la seng ayo de ka lat hoi nong kham ki ka ba kham ki hoi la seng ngan hap ban la ne la da ka ba dio ka kam ban riang da mun ngahap ban oh hoi te kani ru kala pen kristian hi phi kila yo jayo jurna kani ka jingbla ka jong phi te kublai sibun ba ya ka jingkren ka jong phi te ngakwa pat ban kalina phi hatu phidon kentien ai ban ai men se mi ki para salma jongi makin simlang ya kani ka kam la ka dai ha sor selong la ka dai kino ki banta kenang ba kan long kum ka jing simno jongi ya ka kam halaki jong kikti namar pro sikata kani ka kam ka dai bai ka kam ka batrei ki dekhar ki wana kiwi ki jela ban kini no ya ki kam ki jongi te phidon kentien ai ban ai men sim kiwe pat para samla bakin sim ya kani ka kam da ka bura be pi ngam tan di mo ha ya angan ai ke kene ai men sim ya ki para baro para senang para tha pi lo ki jor be yen ba sam ma ai kene ka ong kersian lang mar kene ka kam kam dai su kam ka bodang yap ja hoi andai ka jing minot ka kam kalong he ga pi yo ja ya pam yo di andai pada kana mano ka kam da pim trai kun kersian pim yo kana mano ka kam da pi mat di kana mano ka kam ka yi bi trai bi la mi de kun sa kata ka de ka ja berapa tentang yo iba mensuam suang ke bu ong ke do mene bu
de kita kah. Hai. Tak kadang siang macam ada yang yo iswa bagi de kita kah. Hai. Tak mentah si por ngada be I kan senang kata orang lagi iba. Kinam ai lat chu ya kita nang kan ai lat no de praksi chen la da kita terekam. Tak rai ngai yo iba ka ne terekam. Kale ngala tre dan itu kalau tak long dengan ai iba dan di perla perjalanan ibu kuat kan mentre pun kerjaan orang bah kakam kemdai syuk ke padang duk nang ke baisni Hai, kemut pi ai jingmut iki. Hai ke padang ke baisni yang baisni di sini lah trai lah ya lah ye kata yo kadang kan kakam kalau bisnes kadang ke por ke utama ke binosni kadang por ke dunar kata naw buat trai kakam ke wala mam bisni pa kala benwan ke binosni tapi sen di mata ki labon sen ki kasih ne bu ki la ya trai ke kakam Jatuh, kumulai sibun ba ya ka, jeng kentiu jeng pi, kiwai pat ki para samla lah ne, kirang baru mo, makin sim ya kene kam toh kumulai sibun, senang lah di ha. Cikeran cikepat kila nang ya kendek dik-dik.